Mano shet shukor iaphi. Kani kalong kabenta kabangin yakrem. Lada pipek na ka tin joble. Gospel Yohanes nong bakat pra. Pin skill to yedi ke jinkali mano shet shukor iaphi. Ujisu skill to ba ya kani ka jinsha shet shukor. Bri ban shet shukor iaphi. Lade wat yaw Jisu. Uday uta ubala tibha yaka in and out jopi. Uba tibha details siapang jopi. Uba tibha yaka yok kot jopi. Uba pila yait lang laya senrop lang. Uba pila ya share lang yaka jimbam jindi. Uba pila ya share lang yala ka jong ka donud ka mensin. Uba la ya training kat. Uba la ya imrenkat ubatip hai ka bari bat ka bapau ka jopi ka shukor bunsin ka wana ki bakum kita ki bri ngapai yang ni aga jin im jo Jisu u Jisu ulay trader kat bagisenran baru Judas ulong ubahajan jong u Jisu balai namar wat ya ga jin don jin em jom ka timu Jisu la shania au Judas kamu beriu balaban syania haga kampisa teka ya ga ba unpet ya ga negatif Henry bin Shem haga jin day bat u Judas bat u Jisu u day u beriu u bau Jisu u bu lang ya la ka kti haga jiu ka pliang bamja u day u beriu u baju lek bat u Jisu shet ket semani Udeu ne ubriu uba don rang haga jika Jisu haga ministry u Jisu. Deu ne ubriu batipai ka yok ka kot ka jong u Jisu Christ. Bagi babun na kita ki jiem. Henry uju ne ubriu ula shet shukor yau tau bau i. Badai hani bau Jisu wa tau ubriu ban sedino ayanga. Udeu ta uba buk lang ya laga kti haga ju ka plia. Para lok bayi yo pimat ya kani ke di shet shukor haga jingim jopi haga kam gajam haga jinglong para lok haga jinglong shitanga haga jinglong ke kemi bat ukpa lani ke jinglong ke kemi ukpa bat ki khod kikti haga jing shara ashakri ga kam ga joblai le se ki nong yalam shaki pastor shaki bangai bat ki bangai shaki ta ki nong yalam Let's see yaka jing trade jo pi haka business. Let's see belong kita ki politicians haka jing trade haka kamsan shar kadar. Pin shemba ka ta ka ji shukor ka wan no tau briu ba bisania. Lada bisam wadon ka jing ong wad unong tu ula bantu na kita ki briu ki ba ki lasania ba kita bang no lebo pisa. Bad bon sin wad ya kani ka jing tu Hagi ATM ke jintu kali deki briu bletip ha sepang ke kali kalong kumno ke ATM ke don kumno ban sei bisa dan ki briu ki ba lesi ki dong trying ki ba ki trying ki leshania ba bat ki la idea ki ban pet kita kin jet shukor kini ki long ki jingjia ki ba ngi ya kendu what haga ji take away kumutanga bat ka tengah Ishem ye kani ke di sashet ko ding teng ulok u ino e kalok kalok e ino e ulok ting ting kile tambi way pat but kani ka one year het rela da belong way ne kita ki we can do ya kani ke jinge pin kan mau kum no u Jisu ye can do mano bale ya lam ya ki sipai jom kita ki ramba lendo shaket semani de u Judas na marutim bau Jisu julek banduai siya katakan jaga mano but kendor ya u Jisu de u Judas dan laipo delikis bai mudur laipo delikis bai u dino yalau kenrat kadi gaji sasya chupor go krau kendi de banyan ujor u Jisu but laipo gispai kan don gaji de ayu Henry kalabiang yo Judas ban shet shukor. Para lok bai pisha shet hagi bai jopi pisha shet shukor haga taga jingim jopi lani la riampa iaphi
da kita ki brio ki ba pila shania pe yo Samson ke de laila ka shet shukor yau Samson ubau Samson le I ya ka shania ya ka hadu bo le ya tulut ya ka bor bari jo u haka Henry kala kamno ya ki nyutli ki jing tanshu jo u bat kala aitino agi Philistia ulasha klomno iki kemanju baula yakko mo bamatla nagatang kabau I bat kabau shechukor de halor kani nga khot ye pi ban one sha u Jesus Christ daga jing aitilut ba u Jesus wang long bala dim yo dau brio ba shene au brio Kadwan ke jing ke kubor hagani ke kalimat galong ba binang ban shania how dry what haladi what shania naga proverb lain nong san ban riu ko ong shania how dry dalam ke bor baro dalam ke jing sepang what shania haladi kadwan ke jing khot ye pi ke ke bor let's say belong way ne kita ki ba pi la shania one but ba pi la shashat shukor kala ke babot Yang scam ngay how try one show one shak sakut anta one oh nganam sum nam sachu oh kamen toy shu kejing malaysia shet malaysia di malaysia penjot ya ka long run yang ya ka spa ka pau kila kren ben yang kila that yang ngam long bring shu ngala jaburong ke ying ke sam henry yang ki kum kini pi ha ben sutu ba pi don kam ban snow tu bau Jisu kam tip kam hai kan ni u Jisu le sha sha chukor what hadu ba un shaken hadu bau sha sepat hadu bau sha rai petran hadu bagi nom sekilam le ki wan persya ya hadu bau na ban yap alor ding pna hoi ni ga mat jo ble kupang Henry utau bela syukur no ya u Jisu badai senran ba I yo Jisu ulan don bentalang hagaban shet syukur bat bantino ialah ukenran para lok bait pimat ya gani pikeli bunsin paling ka syak lejot kan ni paling ka ni kecil oh pi babi ka baladek pi kuslai ka bansawan pi jenjar ya ka menta ngoong ya pi sange no balai na bau Jisu kam tip kam ha ban ya ka ba pitip ma ulai ula sha ka ba kamjur ban ya nga ban ya pi kumta hagani ka por ka chikwat hi ya pi ka long wan chau Jisu kam tip kam ha ma u shapang jo pi anduai driving aduai ka kerteng ado Jisu nagabada ki tu ki bla shet shukor hagi ba I bertime haga kam ga jam ka business haga kam jo ki shekri ablay chunga bat haga ying ka sam ki kami pa bat kum jo kami pa bat ki khon ki ti bat hagi ba pun benta ya rap ya ki try ba ki nom saju ki nom pabi ka bala dap ki yeng jot kin ai au try kin shania kin snotu ba main snotu kam ha ban ya ka ba ki mat menta pentengan ye ki haga jilong marwai pentengan ye ki haga jing jau mat pentengan ye ki haga jing so sat jo ge jing pen khoi no wen no ye jing babi haki bakinom ko slashi ko baladap kin kleno bakin snam ban pek no ye ge batumai daga jingai trying to wipe ni persle jo me kan penjot no ile kor jo ke jinglong brau baro ne ki ba la tabluk baro skata on plino ke jing shai blai kan wan ne ki bakin shakri yo try ubam ju shukor ubo ong atmi alor kat dem bat pidu ko wai pertai un yai ne bat pi bat un sumar yo pi ulong ukpa jo pi ulong uparlok jo pi ulong tanga jo pi ulong uta unong sumar jo pi ulong nong ablang brat jo pi un yai don kat lem bat pi haga kertai mu Jisu amen